U MLA ka Mawkyrwat Constituency, uba dei ruh u Myntri ka tnat PHE jong ka jylla, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingjia shah pynïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2021, ha ka ïing sah jong u ha Mawlai Kynton Massar. Bad kum u nongmihkhmat ruh, u sngewpyrshah jur ïa kaei kaba la jia ha katei ka sngi. Namar kata u kyrmen ba lyngba ka judicial inquiry kan sa sei madan bad don ka jingbishar kaba hok ïa baroh kiba don kti ha kane ka kam. Ha ka jingjia kaba la jia kyndit ha ka 13 tarik step phyrngap jong u bnai August jong une u snem 21 hi, ha kaba ka jingshah siat ïap jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ka la long ka jingkyndit ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa ngi para doh para snam hi baroh khoit. Namar ba ngi la sngewsuk, ngi la sngewsaiñ ha ka jingwan phai noh jong i ha ka mainstream, ban wan noh na kito ki kam lehnoh, ha kaba ngi ba jaitbynriew ngi la sngewsaiñ, ngi la ai mynsiem haduh, ka la ai mynsiem haduh katta katta. Hynrei ka la long ka jingdum hadien jong kato ka jingjia. Te na ka liang jong nga ruh kum u nongmihkhmat, kum u MLA, nga pynpaw ka jingsngewsih ïa kane ka jingjia, ha kaba ngi sngew pyrshah ïa kaei kaba la jia. Bad ka dang buh ïa ngi ruh ha ka jingdum haduh mynta, balei ka jia kumto. Ym pat don mano mano ba tip shai balei ba ka jia, ha kano ka daw, kaei kaba pynlong ba kan jia kumto. Ngi dang khmih lynti ïa kane ka judicial inquiry kaba wanrah ïa ka jingshai. Bad dei na kata ka daw ka dang eh ïa ngi ba ngin conclude balei ba ka jia kumto, bad ba ngin ong na kaei ka daw kaba pynlong, kaei kata ka compulsion kaba pynbor ba kan jia kumto. Haduh mynta ngim shai, haduh mynta ngim tip. Ka dang sah hi ka jingdum ïa ngi baroh. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ba ngi ruh ngi sngew pyrshah bad ngim sngew ïahap ïa kato ka jingjia. Bad ngi dang ap, ngi dang khmih lynti ba kan don kane ka judicial inquiry kaba la dep constitute da ka sorkar. Bad ngi kwah ban ong ba ngi khmih lynti ba kan don ka justice, kan don ka jingbishar hok ha kaban lap ïa ka jingshisha. Kum u briew ba don ha ka sorkar, nga kwah ban ong ïa phi ba nga kwah ban ïohi ba kan ym don ka influence, kan ym don ka jingpynbor ha kaba ïadei bad kane ka inquiry. Ngi khmih lynti ba kane ka inquiry kan long kaba beit, kan long kaba hok, bad ai ka jingshisha baroh kan paw. Bad ngi khmih lynti ba kata ka inquiry, kata ka report kaban sa ïoh, kan ai ka jinghun, kan ai ka jingsngew kaba ngi lah ban ngeit da baroh. Ngi khmih lynti ba kata ka inquiry report kaba ngin sa ïoh na kane ka judicial inquiry kan long kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi lah ban pdiang bad ngin sngew ba ka long kaba dei. Hooid, haba phai ka long ka jingduh shisha ïa ka jaitbynriew, kawei ka mynsiem kaba kordor ban ïoh ban pynïap noh kumto, ha jaka ban ïoh ïa ka jingïatreilang ha kaba kum ka sorkar ngi dang dei ban ïoh ïa ka jingtreilang na i Bah Cheristerfield Thangkhiew, ha kaba in ïoh ban ai ïa ka information na ka bynta ka jingpyrshang jong ka sorkar ban wanrah ïa kine ki samla kiba la don ha ka jingsngewthuh bakla, ban wanrah noh ha ka jingïatreilang, ha ka jingwan phai biang, ha ka jingim kumba long lem kiwei. Te hynrei kane ka jingjia ka la long noh ka jingdum khyndiat kaei kaban jia nangne shakhmat. Ngi phai pat de ha kawei ka liang, lada ngi peit positively, kane ka jingïap jong Bah Thangkhiew ka la long ka jingkyrsiew ïa ka jaitbynriew. Ha kaba ngi ïohi ka jingïatreilang kaba ngi khlem ïohi shuh la slem bah ha ka jaitbynriew. Ha kaba ngin ïeng lang kum ka jaitbynriew ïa kajuh ka issue. Ngi sngewkmen haduh katta katta ba kane ka jingjia, la ka long ka jingjia kaba sngewsih, ka jingjia kaba ym don ba sngewtynnat, hynrei ka la draw ïa ka attention jong ka jaitbynriew, jong ki khun samla. Ha kaba ngin ïohi ba ki khun samla na ki seng bapher bapher ki bym ju ïa sngewtynnat, ki bym ju ïa treilang. Hynrei haba wan ki issue kiba dei na bynta ka jaitbynriew, ki ïa ïeng lang kawei ban ïatreilang. Kata ka dei kawei kaba nga itynnad haduh katta katta, bad nga la kwah ba kane kan neh ba ha kaba dei na bynta ka issue jong ka jaitbynriew, ha kaba dei na bynta ka issue kaba bha ban pynkiew ïa ka jaitbynriew, ngi khmih lynti ba kane kan ïatreikam kumne, ha kaba ki seng bhalang kin ïa poi lang hawei, kin ïa poi lang ha kajuh ka jingmut ka jingpyrkhat ban ïatreilang na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ri, jong ka jaitbynriew, bad na ka bynta ka jingpynkiew ïa ki samla ki jong ngi.